Kawei ka khynnah skul ka la lait thaw na ka jingshah rong um ha wah Lawkhla Mawlong ha ka 12 tarik u Nailur 2023. Kane ka khynnah ka la shah rong ha katei ka um katba ka dang klan ïa ka wah kaba don ha katei ka shnong bad don bok ba ki la don ki nongshong shnong kiba la ïohi bad leit ïarap pat ïa ka. Kane ka shnong ka don ha ka thaiñ Mawsynram bad kane ka wah kumba paw ha ka video kam don jingkieng ba ki nongshong shnong kin klan ïa ka. Ka jingbym don jingkieng ka buh jingma ïa ki nongshong shnong ban jam lyngba katei ka wah khamtam ha ki por slap. Te ngi dap ban ainguh ïa U Blei ba kato ka jingjia kaba mynnin ka sngi ha kaba iwei i khynnah skul i Banri Lang Rani iba shong ba sah hangtei ha shnong Mawsyntiew iba wan skul hangne i la hap hangne bad kine ki lad jong kane ka kroh bad ngi ainguh ïa U Blei ba ine i khynnah skul i neh ha kine ki bynta jong kane ka wah hangne. Te ngi ainguh ïa U Blei namar kane ka jingjia kaba i la pyllait ïa i na kane ka jingmynsaw lane kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Te shi bynta na ka liang jong u Sordar lem bad ka dorbar shnong ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang na ka bynta ki nongshong shnong kiba la kloi ban ïarap lem ïa ine i khynnah i Kong Banrilang Rani ha kane ka jingjia da kaba yn pyllait ïa i na kane ka jingma ha kaba don ha kaba ka hap hangne ha ka bynta jong kane ka kroh. Te kum ka dorbar shnong ngi kwah na ka liang jong u MLA lehse lem bad kiwei pat ki department jong ka sorkar Meghalaya kiba don kano kano ka lad ban ïarap kyrpang ïa ngi kum ka shnong ban pynïoh noh ïa ka jingkieng na kane ka bynta jong kane ka kroh shatai sha shiliang khnang ba kan ym jia shuh kaei kaei ba sniew nangne shakhmat. Namar kane ka lynti nangne shatai kaba ngi hap ban kam lyngba ka wah ka buh jingeh ïa ngi ki nongshong shnong kiba rep ba riang sha ki bynta jong katai ka bynta shatai sha shiliang. Te kumjuh ruh ki don ki khynnah skul nangtei na Laiñ Diker Mawsyntiew kiba ju wan skul shane man la u snem. Te kum ka shnong hi ngim kwah ba kaei kaei kaba sniew kan jia shuwa. Shuwa ba ngin ïoh ïa kita ki lad jingïarap ba ngin ïoh jingkieng nangne shatai shiliang. Hooid kum ka shnong ïa pyrshang bun ki lad ki lynti lyngba ki snem kiba la dep lyngba kiwei pat ki nongïalam shnong ki sordar kiba la leit noh. Ki la pyrshang ïa ki lad ki lynti ban pynïoh jingkieng nangne shatai shiliang hynrei baroh ki la shu kulom ei noh. Ha ka jinglong MLA jong u Bah Deng S K Sun iba la leit noh sha dwar jong U Blei ngi la don ka jingkyrmen ban ïoh ïa kane ka jingkieng. Hynrei namar ka jingleit noh jong i shiteng por ka la pynduh lad pynduh lynti ngi kum ka shnong ban ïoh ïa kane ka jingkieng. Namar kata sa shisien pat ngi buh ka jingkyrpad ha u MLA ba don burom jong ngi i Bah Bion, i Sar Bion Star Kurbah ba lada don kano kano ka lad sngewbha ban ïarap kyrpang ïa ngi sar na ka bynta kane ban pynïoh ïa ngi ïa ka jingkieng lem bad kiwei pat ki department jong ka sorkar kiba lah ban ai ïa ngi ïa ka jingïarap. Kum ban shu ïathuh khana lyngba ki snem kiba la dep ki la don ki riew rangbah nangne na shnong jong ngi Lawkhla Mawlong kiba la hap ki la urteng ha kane ka bynta jong kane ka kroh ha kaba ka um ka la rong ïa ki hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba ngin ym pat don kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Namar kata kum ka dorbar shnong pyllun baroh kawei lem bad ki nongshong shnong ki marjan ngi kwah ba ngin ïoh noh shuwa ïa ka jingkieng shuwa ban jia kaei kaei ba sniew. Namar kata ngi buh ka jingkyrpad lada don kano kano ka lad lada kano kano ka jingpynlad na ka bynta jong ngi kum ka shnong sngewbha ban ïarap kyrpang khnang ba ngin ym don kano kano ka jingsngewsih hapoh shnong hapoh thaw. Te tang na kane ka ruh kaba lyngkot na ka liang jong ka shnong ngi phah sha phi baroh. Khublei shibun.